kane ka episode kaba la dep ngi la ïa khmih ïa baroh kiba don ba sakhi ba ka dei ka jong u. Em long u ka shong ha u Syiem te Abimelek. Ha kane ka episode kaba mynta to ngin ïa khmih. Kaba 28, bad u Abraham u la buh kyrpang hynñiew tylli ki khun langbrot kynthei na ka kynhun. Kito pat de ki mih sa kiba kham kyrpang eh. Hynñiew tylli ki khun langbrot kynthei na ka kynhun. Namar hangtei ha ka 27 la ong ai ïa ki langbrot. Khlem ñiew shynrang ne kynthei. Kaba hangne pat de kiba kham kyrpang ne. Ki buh kyrpang hynñiew tylli ki khun langbrot. Langbrot kynthei. Te u Abimelek te u kyndit, ka dkhot kaba 29 ka ong ba ynda kumta u Abimelek u la ong ïa u Abraham, hato ïa ei kine ki hynñiew tylli ki khun langbrot kynthei kiba ym la buh kyrpang? Nga i hangne em, nga i hangne ne ba une u Abraham um shim kabu te. Um shim kabu ba la u lap ïa une u Abimelek ba ki kren sngur. Te une u Abimelek ruh um shim kabu ïa la ka jong ka kyrdan. Kylli pynban. Kiei kine. Te ka mut ka baroh arliang ka don kata ka jingsngur mynsiem. Ym shim kabu uwei uwei. Kata ka dei kaba wan ha jingmut jong nga. Kane ka jingai sngewbha kumne kein. Te dei la peit hangto ba u Abraham pat de ha ka dkhot kaba 30 u ïathuh. Naba kine ki hynñiew tylli ki khun langbrot kynthei men shim ma me kein na ka kti jong nga ïa ka ban long ka sakhi ha nga ban long ma nga uba la tih ïa kane ka pukri. Ka mih hangne em ka jubab. Ba ïakren shakhmat. Mynne la ai kumto. Mynta pat de ban pynskhem ïa kata sa kine hynñiew tylli ki langbrot kynthei. Ba shisien la ai kine ki langbrot kynthei hynñiew tylli mut la dei ka jingdap pura ne. Kaba ïakren bad katu tu dak hynñiew. Hynrei kaba ar pat de hangne ka long beit ba nga ai kine, me ruh me lah ban roi ka spah ka jong me. Namar u ai kiba lah ban kha. Ai kiba lah ban kha. Te hangne i ba kine ki hynñiew tylli ki khun langbrot kynthei ki dei ka sakhi ba long u Abraham ba la tih ïa kane ka pukri. Te dei halor jong katu ka nongrim. Dkhot kaba 31 ba la ong ba u khot kyrteng ïa kata ka jaka ka Beer-sheba. Namar ba hangta ki la ïasmai baroh arngut. Nga don hangne ban kylli. Shakhmat ka Hagar bad u Ishmael khun jong ka ki poi sha ri khlaw Beer-sheba. Hangne pat ha ka jingïatyngkhuh Abraham bad u Abimelek ha ka jingïasmai la khot kyrteng Beer-sheba. Nga sngewbha dei kajuh ka jaka ne ka pher ne ka dei kaba heh ka jaka ne shane tang dei ka Beer-sheba, shane tang dei Beer-sheba. Nong i dei ban sngewthuh pat de hangne kaba la ong mynne de. Kane ka dei ka bynta kaba lai em jong kane ka lynnong. Ka ïasoh em dkhot ba 20. Katu ka khana jong ka Hagar bad Ishmael ka wan em hapdeng. Te haba ka wan hapdeng ka long em kum ka makhon hapdeng. Ta ruti de. Ruti nangne, ruti nangne trai. Ka makhon hapdeng. Te ngi hap mad em makhon diat. Te long. Mut ka rukom pynsuit ïa kane ka khana ka mut kumta. Namar kane thoh hadien ba ka la dep jia. Te namar ha kito ki por ym ïa don copy kaba balai ma ngi mynta. Ki don te ki kot kli, ki kot snieh, te ki scroll. Te hato u nongbuh jingthoh te kat kaba wan shuwa. Ïa kata u la thoh. U buh jingthoh. Te dei halor jong kata ka nongrim teng teng kine ki makhon ki rong hapdeng hapdeng. Mo kan ïa syriem ite kum katu ka, kum ka khana ha katu ka por ka jong u Jisu hi. Phi kynmaw ka khun jong Jairus. Khana khun jong Jairus ba ka la shitom sa ban ïam. U Jisu dang ïaid lynti pat poi sha jong Jairus, ka problem jong Jairus pat solve. Hynrei ka wan ka kynthei ba pang bisnam. Te ding tu sa poi khana Jairus biang hadien. Te katu ka long kajuh ki makhon hapdeng. Ta, ta, ta. Mo. Te na kata ka daw ba ngi pule ka Bible dei ngi hap ban kham ïar khyndiat, ngi hap ban peit namar kine ki long ki beauty jong kane ka rukom buh jingthoh. Ki don ki jingkhana. Te da ka long beit kumjuh te kam long entertain kine jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Wat ha ki film ruh dei ngi peit. Teng teng ki actor, ki actress, ki kren kiwei ki issue. Teng teng ki mih kiba kham comic hapdeng. Ki divert, ki long entertain ïa ngi. Dei. Te hangne ruh ka ïaid kumjuh. Mo. Te dei ngi peit hangto, te tu kyrteng Beersheba ka lah ban jia shuwa kane ka jingjia, ka sa wan katu ka jingphet jong ka Hagar. Hagar. Mo. Te da poi katu ka dkhot kaba 32. Kumta kein ki la ïathaw ïa ka jutang ha Beersheba, ynda kumta u Abimelek bad u Phikhol u nongïalam baroh bad u paid ïapom jong u ki la ïa mih joit, bad ki la ïa leit phai pat sha ka ri ki Philistia. Philistia. Ngi sngew kumba ïapher. Abimelek u dei u syiem jong ka Gerar. Hynrei da ngi kheiñ ba dei ka ri Philistia, ki dei ki khun jong Kanaan hi. Da ngi ïaid na katu ka jingkha hiar pateng mo, kiba shakhmat ki lynnong. Te ka jingpynrung hangne ki Philistia pat de hangne, te kin sa mih la ki jong pat de ki khana hadien. Hadien. Ym ong ei mynta. Mo. Namar la dep kren teng ïa kine ki khun jong ki Philistia ki Kaslu. Te ngin sa ïakynduh ïa ki khana. Te namar shakhmat phi la mention ïa ki shisien shakhmat ba ong Philistia. Number 6 mo. Mention shaphang Goliath ba don 600 shympriah. To. Te ngin ym leh ïa phai shuh shuh te kine kiba ïa peit duh kin ïa peit kine ki session kiba shakhmat. Kan ïarap ïa ki hi. To ka dkhot kaba 32 ba Abraham u la thung ïa ka law kyntang ha Beersheba bad hangta u la khot ha ka kyrteng U Trai uba U Blei bymjukut. Te kane ka jingbuh ïa ine i kyntien law kyntang hangne. Ha ka ktien tynrai ki pyndonkam da ka kyntien uta u dieng tamarisk. Dieng tamarisk. Ha ka CL ruh ki buh ïa kata. Dieng tamarisk. Da ki pule ïa ki version phareng ruh, dei tamarisk tree. Mo une u dieng tamarisk, u ïasyriem kum ki kseh ki jong ngi, ki sta kiba nep kumto hi. Te ka jingthung ïa une, ka long beit ban pyni ïa ka sakhi ba kane ka jaka ka don um. Ka don um. Kata ka long kaba nyngkong. Kaba ar pat de, ka jingthung kum kine ki dieng kiba long kyrpang. Kumne, ka long hi kumba pynkynmaw ïa kaei kaba U Blei u leh. Te hangne ha ki Khasi ki jong ngi pat de, kine ki longshuwa ki jong ngi haba ïakren shaphang jong uba kum une u dieng ban kynmaw ïa U Blei bad ba long kyrpang, ki ong ba ka dei ka law kyntang. Te kumta ki sa buh ine i kyntien kein, la thung ïa ka law kyntang. Kane ka jingong ka law kyntang mut kam mut kumba ngi pyrkhat ma ngi shane ka law kyntang kaba ïar kaba heh ban dei. Hynrei ka mut beit. Em, ka jingthung ïa ka khlaw te, shong ka khlaw te ka heh ne, ka shong pat de katkum ka jaka kein. Te hangne te dei tang u dieng. Te hadien pat de u lah ban nang roi kein. Nang roi ha. Hooid, hangne ka Beersheba. Te haduh mynta ruh kito kiba ïoh ïa ka bondage hapoh Israel, da ki poi hapoh Beersheba te ïa ka pung um ki nang ïohi hi. Ïa ka pung um. Te ngim tip kato ka pukhri um kan dei ne em kaba u Abraham u tih ne kan dei kaba ki tih ki longdien kata te ngim nang batai. Hynrei long une u dieng tamarisk pat de uba ju don hi ki jaka kiba don um. Te long ka ïarap kein. Te ngi Khasi kan kham sngewjan ban ong da ka law kyntang. Namar ba dei hangne ba u Abraham u khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai, U Blei bymjukut. Te une U Blei bymjukut, ka ktien Hebrew ki pyndonkam da ka kyrteng El Olam. El Olam. Ha, ngi la ïakynduh teng mynshuwa shakhmat. Ha ito ki session shakhmat. Bad ka dkhot kaba 34, u Abraham u la shong nongwei bun sngi eh ha ka ri ki Philistia. Te mut u don jaka shong rieh shipor, ri jong Philistia. Hooid, to la leit sha Egypt, la wan phai. Te u don ha ka ri Philistia, to shong shipor. Kaba mut hangne katu ka jingong mane te katu ka bynta. Kumba ïa pynkut ma. Une u briew u don ha ka jingïaid lynti ban leit sha ka ri ka jingkular kaba U Blei u kular. Hooid. Te mut katu ka jinghap ban jong u ban ïasaid. Ban hap ïasaid bad u Abimelek ban ïoh shaphang katu ka pung um. Ka pyni ba um pat long trai. Wat la U Blei u la kular ban ai kata ka ri. Mut um pat long. Hangne mut um pat poi kata ka ri kaba U Blei u la kular. Mut u dang long nongwei hi. Ka mih hangne ba u dang hap ban bud shong nongwei ha ri Philistia. Ka long wat kata ka jingdei shong nongwei kumba phi dang ïakren ne. Wat U Blei u don ryngkat bad u, um shym kabu ne. Ha. Ban leh bor ïa une u nongwei. Ban kam kynti noh ïa kane ka jaka kaba u shong shipor kein. Te mut u long sngur beit kata ka rukom ïadei para briew kein. Hooid, long haba pynkut ïa kane ka lynnong kaba 21 ruh ngi i ba hangne kim shym kdew u Abraham u la long halor. Te i hi u shong kum u nongwei. Nongwei. U sngewthuh ïa la ka jong ka nongrim kein. Hooid. Lah ban ong ba u sngewrit beit lynter kein. Ha ka jingïadei. Kata ka jingsngewrit, ka jingsngewkhraw kata te da kaei ngin bishar kata. Okay. Hynrei ngi i beit ïa ka jingnongsngur ka jong u kein. Kum uta ba bud ïa U Blei ba kohnguh. U ïaid beit kumta. Te nga tharai kane ka lynnong kaba 21 ngi la poi shaduh kaba kut duh pastor, nga tharai kumto ka la biang. Te ka shong sa ki paralok kiba ïa peit ïa kane ka program ba phin nang ïa pynïar, phin nang ïa pynheh, phin nang ïa puson. Bad nga ngeit kaei kaba i pastor la pyrshang ban wanrah kumto ka jingïakren. Kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Te sa shisien ngi ai khublei na ka liang ka channel ka jong ngi. Na ka liang ka Dorbin khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka session.